Ka Joint Action Committee Riboy District bakentup yaki katu kat netili kikin hun seng hakalai tarik unai wing arja apply kalalik bu siti hakamrau menteri rangba ka jela menglaya ukondrot kes sangma kumjuru hakamrau ba polling do menteri badai khmi yakatanat kam jungok kai perthai ban kentu yaki ban tuklar ban ompen kot yakatamasa cherry blossom haka khat khandai tarik unai wing arja apply ka bahap hakasiu blai Kumban supun kan mau baha ka khat khandai tarik urisau arja apply ka Joint Action Committee kala persang bani kendu yo ba polling do halor ka jing persa jongki ya ka tei ka benta hinrai kala pulam no ha ka bakila sak khang hau personal assistant badak basak keno kum kinong pun kulmar snong Habakran sikilat pathai kubo na kalyang ba tingsan makri ubalong unong song snong kari boy baru dukhat ka HYC ulapan pau ka jing susi halor ka jing bam shem khia ka sarkar ya ka jing or ka jing nam jong ginong song snong ban pen kin ria no ekatarik ada kalyang ka jungi niwan menta gesni hangne po sekretariat ban bu ya ka jing pen kemau ka city ka ban jing pen kemau ya ba pol dari minister de aden bangilayo ban wibu ka city ni penpau bat dakalyang ngajungi ngi sonsi kum ki kristan ya ka ba ka sarkar kajing pet jong i bapol imnom sim khia ya kan kajing ut kajing nam kajungi kajing penso kajungi kum ki pajba nong sung jong ka barombang ni da penpau ruru kajing sonsi hadu kata-kata ya ka ba ka sarkar ha ba ngi dakalyang ngajungi ngi klem wan hang ne ban persya ya kan ka festival henry ngi wan hang ne ban persya tang ya kan ka sngi ublei ka bangat aka khat ndai tarik nagal yang ngajongi kinong kum kinong sung jong ka bharmbong lum dai khla ye wan pen pau bat i pen ken mau si ba pol ba dalong ka bala to pen kriya ya kan ka khat khandai tarik ka balong ka sngi ublei namar ba Ikwaru baka sarkar kan burom baya kani kadai habedai kani kasni jong utrai te ni penram juru ya ka sarkar ya ka ba kampen snow kam snap ya ka jing ut bat ka jing persno jong ki pajba kani ka ka jing le jong ka sarkar kam dei shu ka sarkar ka jong pajba ka jing perkhat ki jongi rei dada ka dei ka sarkar ka jong pajba kadai ban snap bat kadai ban snow ya kajing ut bat kajing nam kajing kerpat nakalyang kinong song senang habe dei meta ka singi mio bani kedu na marbai ba pol isong office tang ka singi balang bat ka singi palai de meta ngi yo ban bu tang ka city sai ban penken mau ban pe halor kane ban bisar biang halor bat kane ka city ban penkria ya kane ka singi dei ka penlong ni ban kani ka kenti ban persya kata ka jin penlong ni kata ka festival ka si sandi andre ngi i kisnam bala adap kun kata ka silong autumn festival ka kup kasi pungkup kadai ka sandi syai pija baro kata belai pu iklan banwan ban persya kita ngi pat festival mentai kani ka cherry blossom hi persya habidai kane ngi shim ba habidai ba than khamre bhoi jungi bat kham tam habidai ba area ka jungi festival ru ba ha ba ko ri bhai penlong ya ka venue ko ri bhai ya kata aka jingkan mau juga ngam sim kan mau dan rai ngi simpat ya kan ka benta ka long ba ngi ba ka deh ka area ka jungi bat haki ki jaka ka jungi ngi sim ba ngi kum ki kristan ngi penpau sa ka perthai ba ngi persya bat nim so tanat ba kin perlong ya kan ka festival habidai kan ka sing try kata ba empat syai dah belai pat iklan persya dibai pat ke festival di baki penkut baro gini gisnam 10 years ki penkut apa ha si sandi syai bija hagi bede pat ki baladem nagalyang ke jungi aga jingkan mau ke jonga lese hagi tu gisnam ki baladem ngamnom ke mau ya kata ka festival ke ba nagalyang ke jongki ki bu lese ngam pat mi bantre da mta ka kam ka jong Nakalyang ba biji lapang chairman ke JAC uloang baka seng kam don kanu jing thmu ban wanra jing kulmar henry ka kerpat pat yang sarkar ban ra no e ka tarik sakawai pat namar bahajan katai kamadan kurkalang don bon ki ying mani bat ka jing don jong kani ka tamasa kala ban wanra shibon ki jing thot te to hagane ka janmet jong ne ka laitrik drive khat we arjar pulai ngidon hangne sekretariat hakaba ngiwan bu yagane ka city
kajing penkemau seisin sya I bakpol dingdo I badai I minister in charge of tourism barang juga puar sya I chief minister Badan Buram jungi I Konrad Sangma de kani ka shthi ka bangyan bo ka dei halor jong kate ka chiri blossom ha ka bangi na kaliang ka JSC ngila wan bu ka jing kerpat ban weng no ya kate ka knai trek ban rak no shwe ka trek ka bahaba ka singi blai de chua bangan jam shekmat na shukwa ban ban kendiat halor bai dei bat ka gitu ki news ki balami gini ki singi ki baladap haden ba ka sapriang ba kami ka wong bakadon ka jing pen kelumar ka headline jong ha ki news repair de susiem bagi pai kim de ban sto bakla namarngi na kaliang ka JSC ngim don gono kata banong ban permi jing kelumar ndrai bangin chu request ba yo se yo don gono ka jing kelumar ban na kaliang ka government kan hab ban sim ya ka jing kitkhia ba kanum don kum kani ka jing ja ka ban pento bria ya ka snong ka thau ya garib ka je benru hi borok wei ni kermen skam ba kani ka festival kan bai bat ha ju ka poro ba ke ka bangi ngi persya ya kani ka khatnai trek kolong ba hang te po jaka maran kur kalang Ribhoi district Bhairembong namar hang tu gidon sipun gi mane hang tu gi jaka te long ki mane ki ba kim dei tang goi ar li pun ba gi mane gidon tu te ngyong ba kat kani ka function mo ka festival ka he ba ka bawan jongkari India bro ko gin wan hang te ka jaka te hendrei olong ka jingthot pa de ya kate ka festival te ngi chu request ba sai sisen cha ka sarkar ngi banjor ba ngi kerpat ba pidei ban sarkar ba pidei ban simkhya gini ke benta bala don long ka bala ba to subha ban weng no ya gini ka khatnai tarik ban ra no sakwe ka tarik namar ba hakiti gi jaka gi don sibun gi mane te hoi kumtung ngi I ka khubor ka bami lingba I ba prestun tensong I bade I deputy CM I ba I long ban ra no saklai baje te hendrai kalai baje ro jingeseng gidang don higi badang don biang sah ki ndru baje nyo baje memo aduk pra baje ro gadang don higi jingeseng samla gi jingeseng men te long lese ka don higi jing thut ro baje ba ta ka benta te long la dalong ka bala ka mut ba ngi kerpat ban penkriak no season pat ya kene ka khat khanai tarik sakwe pat ka tarik ban haju ka poro ngi penpau ya ka jing sukhya bat ya ka jing susi mo namar ba ngimsem ayo ban kendu ya I ba poling do ro haduk kani khidmat ka pemerintah te mentaru na kaliang nang ne na po office kilo ong bakam de kasngi simbreu te ngimla ban ikendu I te ka sing simbreu hi ka de kasngi balang bat kasngi palai te henrai menen ro ka de ka shuti te na ta kadau long ke ka ba ngi penpau ko long ngi snokhya haduk ta kata ngi sudiau na kaliang ka JST ko jungi bat hagaju ko poro ba ngi kerpat yang sesisen bala dalong ka bala hi ngi banjur ya kata hi kalong ba na kaliang iba poling do in sasim kya ya ka benta ka ba kanlong kono ka jing ya bhalang ka jing be lang hi namta po jong ka snong ka thau ba ta po jong ka chek menru hi borok wei em ngi timbu por kono ngiro enrei ngilabu ikni sti teng thai ngi skem makin sim kya hi ka benta namar ka long ka por kam don su hi ka nang ya stel ka jing start ka jong to na kaliang ka JSC Ribhoi district lada ka sarkar kam simkhya gini benta bat na kaliang jungi hi padengin saya syong perkhat lang hi bat ki kanhun seng balang per dengin saya perkhat pada ke bangin ya sikmat